Government Kopara kwa ban samlem shepi ya ka kubor ka ba ujisu uai shangi ki khon jong kabri o nyau trap lengba iwei i khon jong blei i basa ba shong duai ha ka Holy Redeemer Renewal Center hapo umroi ka ba hapo jong ka Archdiocese Shillong pada hapo ka Ribohai District tingin ya sengap ya kan ka kubor ka ba ujisu ka kerteng jong ka kubor ka long ka kenta ba khadu jong ka jing isne ujisu ong kumne lengba jong ini ikna to duai jur nakabenta kane kari jong pi kari bo ublei ui hadu kata-kata Henry menta kelalong kari kebadap tabun jaj kijing telot pat kipop ngai jau umat nakabenta kari jong pi namarkat banang yaj kisngi kelanang sniu syuk kapop jong kijing pom khut bat kapop jong kadok kelanang roy stat hadu kata-kata uksu yu ap thap ban ngut ya kimensim jong pi gibani ya kijing angnut tang halade kasnam jong ki balului bat kijing yam jong ki kimikik pa ki ba shida ka lalong syaba palat hadu bangamla syashu syai kijing hikai pateng jong pi syai ka riti dustur jong pi belai pi but teneng ya kijing hikai pateng bat ikiriti dustur jong ki wei ngaya tu ya pi ya kijing sisa bakitu ki babut ki blai nong wei kin sangat hakik suit nong wei balai nga ong ki blai nong wei kalong namar kariti dustur jong pi nadong syadong kilong ki badon akor nadu karyam kabej ka kren ka khana pat ki wei te Henry menta namar pi labut ya ki blai nong wei ngam shem itu syu ya pi de manga bala thau ya pi bat bala sumar sukher ya pi hakane kari re ngam shem itu syu ya pi namar pila perbak lobak pim shem long syu kita ki bau blei ulah thau bat ki bau e balai nga ong kumne de namar bon na pi pila pen kala jubor ya kasni do jong pi da ki jing ta pen bhabriu ki ba per ya ka dur khmat jong pi pat pila kala karukom im jong pi pim sim long shu ki jaj ben riu khasi jonga hakane kari be e jonga pila long ki jong ki ksui karukom riam jong pi ka long ka ba i sir khei pat karukom long jong pi ka long ka ba palat put karukom kren jong pi da ka ba suk ki wei ki la ban tip pa philong ki jong uksui ko khun jonga ngakwa pa phin long ki ba shida ki ba sngaurit pat ki ba don akor ne kong ning sap e ngam kwa pa phin long ki briu ki ba pen itana tangi ya lade lane ban sarong bat ban long ki briu bom don akor tu daken mau baro ki jing pin itana ya lade karyam ka bej ka ba itana bat ki wei ki de jong uksui ukpa jonga ula thau ya pi ban long ki ba krau hakmat jonga rei mantapat philong ki ba krau hakmat uksoi bat phimlong i esu hakmat jonga ngakwa ban ya thu shai ya pi ngam shim sngotenat ya kino ki jing ta dor khmat barem dor ban pen bhabreu pat ngam kwa ba phin thau ya ka dur khmat la jong mar dei ukpa jonga bala ai pi ngam kwa ba phin phong jan kum kimrat bat bandi tat dor yakamet bat kaburom jong pi naba dei ukpa jonga bala thau yaka ngam kwa ya kano ka jing penitenat namar kan om yarap ya pi ban wan sajan jonga ban yalam ya pi sabeneng ngam kwa ya ka kerteng kanam bat ka jing sarong jong pi phim xiêm long ki khun jonga
lada phile kumni sngau bha to perkhat nakapanta ka bom jukut ko khun jonga ngayam thang nakadau jong phi baro phian sa sha sitom hakapa kraw enam don jing mapsu hadin insap teng biang yakene ka khubor jung jisu akan next video dengan pan map nakapanta ki pop ki jongi ko jisu ko khun jong blai ba im to is nei yangi kinong pop ko jisu ko khun jong blai ba im to is nei yangi kinong pop ko jisu ko khun jong blai ba im to is nei yangi kinong pop